Kani kari jethuk kana lengkat sapang jo ubriu baduk tasam ula kelalong kum ubriu barus pak tam ha kepertai. Bat uta ubriu ude Pablo Escobar uban napo jong keri Colombia ubalatip yu kum usim jong udrok kokin. Kani ke jing im ke jong u ke thu ba kum ubriu baduk tasam sha ubriu barus pak tam kat haduba ularung ha thup jong ki si pongut ki briu ki barus pak tam ha tukopor kabaudan ya spa hadu kabalakat Syaka lipo billion US dollar. Pablo Escobar udan nyongut sipara saungut ki senrang bat laingut kiri kentai. Pablo Escobar udai ukun ubasan na ki sipara. Lakai Pablo Escobar haga shitrik jong ubnai nopra jong usnam sejar kandai spa saupo kandai hapo jong ka Rio Negro Antigua jong ka Colombia. Badbaula hek lasan hapo jong ka nongba Medellin kabare ka wei ni kisnong ki duktam haga tukopor. Ude ukun jong ka Hermelda Gaviria kabadeiru ka nong high school. Bad ukpa jong ude Abel Jesus Escobar ubalong ru tang unong rap ka jingli hangne ka longba balai une Pablo Escobar ula kelalong kum usim nong kai drok kokin haga jingsisha Pablo Escobar haga jinglong kena ka jong ukwa banlong kum presiden jong Colombia. Pablo Escobar ula pendap ya ka jingpule haga degree haga subject political science bat haga subject economic bat ula lek ban peteng ya ka jingpule master degree ka jong haga wei ka school ba hapo jong Medellin Henry uklam la ban pendap shu haga jingpule ka jong hapo jong te ka university namar ba dan pisa ban su by class bat ula hab ban shimna ya gare ka senjam kabalong ka kam khai drok hapo jong Colombia. Hadin jong kata ka jingtupu ka jong banlong kumu presiden jong Colombia kala pulom na nadu bodang khana Pablo Escobar ulaju khai secret beain daga ula penpoi ki secret hagi nongrit haga lenti ka bomdai ula penmi barsna ru ik pisa thok bandi hapo ki bentag ba par jong nongba Medellin bat kani ka pen iba udon ye ka jing start hanrei ula pendon kam ba klano ya gede gejing start ula sedang ye ke kam khi drop nadu usnam sejar khandai spa new pho ula kidnap ye ki breu bat dawa pisa ye ki ula long kum unong penya breu da gejing ainong jong ki breu ki kam runar jong Pablo Escobar ki labnanam habba ro kawei keri Colombia bat kane ke labu jingma ye keri Colombia batang chuo snow ye ke kerteng jong Pablo Escobar barok ki knyu nakli hakjat namar ka jingtrim juga kerteng ke jong dai hosnam sejar khandai spa prapo ulalong unong khai drok kokin besir khaitam hapo jong keri Colombia bat Pablo Escobar ulayu iba lada kare ka jing angnu jong kan urlong ursa kelalong ubriu warus pak tam haga pertai sisin gesngi ulayu iba ke bon ki briu hapo jong keri mereka ki don kam ha ya une drok kokin bat ula kut jingmut triang baun penjan yelede syakata ke kam khai ningkong Pablo Escobar ula long tang unong tre ban penpoi udrok syapo jonggeri mereka jongki weipat ki nong khai bokraw napo jonggeri Colombia hanrai suki ula sedang ban lek hina dalade day house nam sijar khandai spa nyufosan Pablo Escobar ula penyap no yu wei unong khai drok basir khaitam napo jonggeri Colombia bat uta udai Fabio Restrepo ubadeiru unong khai drok kokin uba paunam tam hapo jonggeri Colombia bat udai mau ubla simti no ya kare ke kam khai drok napo jonggeri Colombia ban salan hapo jonggeri mereka Pablo Escobar umlek tang marwei ye kiri kam bar udon ru yela ka jong ka kinhun ka jong ke balong tang ki riu runar suda hag bolo khat ye kiri ka kinhun ka jong da ka Medellin cartel bar Pablo Escobar udai unelam jong kiri ka kinhun kare ka kinhun Medellin cartel kalapan poi udrok kin sapo jokuri mereka bar ki wei ki ri hakeleng saudong jong pertai kane ke kinhun jong Pablo Escobar kala pendon kam de ki lungsuin kumno wan penpoi udrok ban pen hap sekinu ki jaka dag ba pendon kam de ki parachute ban pen hap sapo jong ke khendau lingba ki bruk wala dep ban pentebit lupa da kumno ken hiar lingba jong ki parachute bala pharu yunu drok kokin haki post office ki par da kabala buri bharu yaki hag rukam gabade Pablo Escobar ula donru ko wei ka samarin kabayat napo jong ka duriau kumno ban kit bean yunu drok nagugari siku wei pat kari lingba jong ka duriau bat ka negala penru spa Pablo Escobar bat ya ka kinhon jong ka Medellin cartel
ha ke sitayo ke ne ke kenhun jong u Pablo Escobar kalayo ban penyayo hadu kumba khat tanton ai udrok kokin bat wanra ye ke song pisa ke belong palat saus pa arpo million US dollar ai man la ke tayo u Pablo Escobar ula tit ye ke ling sunrit la ne ke jet tang ban ra pisa da ke belo hab ban ya na ke ri se ke pat keri u Pablo Escobar la tit sibun ki jaga ki puta bat ulalong try ru ye ke stadium football bat ye ke stadium punya dor masi u Pablo Escobar la rap ru ki brug beduk da ke bawla pensna ying ye ki bat pensna ying maneru ye ki tu ki brug ki beduk bar balwa thawru ye ke snong ban pensa hangta ya baro ki brug beduk hapo jonggata ke snong kabla penlong da u Pablo Escobar bar gani ke jingle ka jung u ke penlong ye kini ki pajba baken ik bat buram bhayu bar ki don bun ba ki kap ya ga baki niki pajba kila buri yu ha gani ke snong lada ki pulis ki wan ban phat yu ha ganu ganu par wat laga taru namar bu dei u bru besnu ne besnu tam om la ban buri setia ye ke jinglong ke jung u kila don bun ki nong tre jung u ki ba u la penyap no hi dalade namar ki don ki ba persang ban syukur lani ki ba mut ban shat kala yu haga kam khai drok ko kin ke jung on om don manu ru ubala ban khanglat ye ke lindiat ke jung lada ki don ki ba persang ban khanglat yu ningkong un pen big chwa ki daga bor pisa balada kenang pen nagata un sa shupen ya bek ki klam jing salia ai hagi kam ki ba u le tung khu bat ki briu jong ka an u Pablo Escobar ula penyap hadu kumba sau pongut ki nong bisar ars pa ngut ki plidar bat syih jar ngut ki pulis ki balong ki ding pengkiang ye ke lentia jong u Pablo Escobar bat baro ke jing penyap jong u Pablo Escobar kalalong hadu palat ru pho ar hajar ngut ki briu hadu bo nayap u Pablo Escobar ula laj bonsin na patok nagadao ke jing syak penbam pisa jong ki pulis ki nong bisar namar ka jing tingru ialah ka jong im ka jong ki namar ki la ban syak penyap haganu ku por ha u Pablo Escobar de hostem se jar khandai spa khandai phuwe u Pablo Escobar ula syak set patok hadin jo ke jing skot thu jing mot bat ka jete soskolar bat ka ri Colombia khnang ba un like na ka jing syak kam hapo jo ke sarkar jo ke ri Amerika bat kani ka along ke jung u ka along penban kum ke ying paki dulan ya u Pablo Escobar bat u deima uhi u bla shna ye ka ne ka along bat hapo jong ke ka along ula yo ye ka lat ban penya yo ye ke babun ba ki mar khai be an ki jung u ka leng saudong jo ko perthai hanre ka jing penyap no jung u ye ki arngut ki nong troi ki jung u hapo jong ke te ka along kala penlong ye ka sarkar Colombia ban om shania shu ye ka rukomlong bat ka jinglong ka sniu ko jung ka ri Colombia kala rai ban pha no yo Pablo Escobar sha ka wei pat ka patok kumbala le ye ki wei pat ki nong le kam sniu hapo jong ka te kri hanrei u Pablo Escobar ula yo lat ban phat na ka ne ka patok ka sarkar Colombia ba ka perthai ka kulmar thlim ya ka jing lai tu ko jung bat kat bala kala budin hadu ban lap yu hadin khat nru nai la lap ye ka jakasa jong u Pablo Escobar hadin bala trace ye ka number phone ke jong u house nam sejar khandai spa khandai pulai bat hangta gala don ke jetar kuli ke bajur ha hapdeng jo ki police bat u Pablo Escobar ha ke jakasa kaba ula patri ilade kumta ki polis jo ri Amerika kala kamba u Pablo Escobar ula kelon yap haki kuli jo ki polis jo ri Amerika hanre u khun jo u Pablo Escobar ula ongba ula penyap hi dalade omdei bala siat daki polis jo ri Amerika bat ka ri Colombia namaru ongba u kwa ban yap dak besuk hari lejong da ukuli ban ye ka yap selang hari nong wei kata hapo jong ri Amerika bat ha u mau sa jing mau bala tha halu jingtap jong uru la tha ba bahaban don u mau jingtap hapo la ga jong ri ha Colombia ban ye ka yap hapatok hakari USA kumta u Pablo Escobar ula yap no ha Colombia haga arterik jo menai Desember jo snam sijar khandai spa khandai pulai haga arta ga u rang dap sau pho sau snam kumta gade gade jithu khana lengkat saphang jong u Pablo Escobar u breu ba duk tasam sha u breu ba rus pa tam lingba ki kam khai drug kokin ki jong u bad bala tip pro yu kum u taus em jo ki drug kokin hanre nadu usnam sijar khandai spa new phau hadu usnam sijar khandai spa khandai pulai hadin ar polasnam u Pablo Escobar yo satya ye jingsuk watang si khlip matru lada udairu ubru berus patam hapo jengri Colombia haguk por
haga bakadu un haban mat ye ke jingyap kumta ka ai ke ji kai ke bang yo na ke ji thu khana saphang ka lindia jong u Pablo Escobar ka jings nang hang ne ga long ba la ka ba shikintin ke jasuda haba bat ke jingsuk ban ye ke ying ka ba dap de ke jing khawai haba bat ke jing yele khuble sibun tat thadu bi ndu ha wei pat ke video